Sniewbok ka ri Portugal ha ka jingïalehkai ha ka Nation League hadien ka jingshah rem tang da iwei la not goal ha ka Spain. Haba phai sha ka jingïalehkai ha ka jingshisha ka Portugal ka donkam tang shi point lane ka nam ïakhaid ban ïoh rung sha ka semi final, hynrei lyngba ka shi goal ba la thep da u Alvaro Morata ha ka minit kaba 88, ka jingkhmih lynti ka Portugal ban poi ha ka sien kaba ar sha ka final ka la kut noh. Haba phai shuh shuh sha kane ka jingïalehkai dei ka Portugal kaba la lah bha ban teh lakam ïa ka bol, hynrei bym thew ka sngi ban thep goal. Wat la da u Cristiano Ronaldo u la ïoh haduh lai tylli ki kabu, hynrei um lah ban pynkylla ïa ki sha ka goal da ka jinglah u rangap goal ka Spain ban pyllait na ka jingshah them. Shuh shuh u Diogo Jota ruh u la ïoh ïa kawei ka kabu kaba paka, hynrei um lah ban pynkylla ïa kane ka bol sha ka goal. Haba phai sha ka ri Spain lyngba ka shi goal ba la thep da u Alvaro Morata ha ka minit kaba 88 lyngba ka bol kaba la pynbuh bha da u Nicolas Williams, ka la biang ïa ka ban buh jaka ïa lade sha ka semi final kaban long lashai snem ha u bnai ba hynriew. Kan join ryngkat bad Italy, Croatia ryngkat bad ka Netherlands. Haba phai pat sha ka Portugal ka dei ka lahduh jong ka Nation League ha u snem 2018 2019. Da kane ka nam rem ka hap ban pynjanai bha ïa lade ban ïakhun da ïap ha ka FIFA World Cup kaban long ha u bnai ba 11. Ka Portugal kaba don ha ka Group H kaba don ryngkat ka team Ghana, Uruguay bad South Korea. Haba phai khyndiat sha u Cristiano Ronaldo kum u rangïalehkai ba paw ha ka pyrthei, la ïohi shai ha man ki jingïalehkai u la thrang dik dik ban ïoh thep goal. Hynrei sniewbok ha man ki kabu ba la ïoh um lah ban pynkylla ïa ki sha ka goal. La ïohi shai ba u Cristiano Ronaldo u la kham tlot ka met bad u la kham khia ha ka rukom ban shoot bol. Shuh shuh uba phai sha une u rangïalehkai u dang ïoh ban thep tang shi goal na ka bynta ka Man United na ki phra tylli ki jingïalehkai, hynriew tylli ha ka English Premier League bad ar tylli ha ka Europa League. U dang ïoh tang kawei ka goal kaba wan ruh ha ka dur jong ka penalty ha ka jingïakhun pyrshah ïa ka Sheriff. Haba phai sha ka Man United ka jingïalehkai kaban long ha ka 2 tarik u bnai ban wan kaba hap ha ka sngi U Blei, ka jingïalehkai ka long kaba kham eh bha ïa ka shabar na la ïing. Ka hap ban ïakhun pyrshah ïa ka Man City kaba dei ka lahduh jong ka English Premier League. Te paralok phin ïohi kumno ha kane ka jingïalehkai, hato ka Man United kan lah ne em ban pynmlien ïa ka Man City, lane ka Man City kan jop da kaba suk ïa ka Man United. Te tang kine, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video, khublei shibun.